Haka arterik uno opera jong sunam arjar arpuai. Ki pulit ka Nongstoin police station. Kila yok priang ke jing ujor. Halor ka jing syak Thombor ka Longrynïeng. Jong ka wei ka Khynnah ka bdang red karta. Hawei breu belatip kerteng. Kum utarsis wanyang. Life huai snam. Kabala jiaru aka life huai trik nai wing arjar arpuai. Nakaliang jong ki pulit ru. Maria yok priang ke tegi jing ujor. Kila register ka case support Nongstoin police station. Kat kum ka case number ka pra hapo bracket khat arjar arpuai U/S lie/saw pokso ak badia kan ka case la shim jing toket daka WPSI N1 na Nongstoin women police station ki pulit kila yo ru ban kem no yu te briu marmar ha ka ba ya ketika case la charge sheet daka officer ka botoket ya tega kam hapo ki kendon new/pra jong ka pokso ak ha ka khat riu trik uyayong arjar arpusau ka Ïing Bishar special judge pokso Nongstoin haba pethu ya baro ki sakhi satar pat hadien bakalalap ba uteu briu lale ketika kam kalarai Pynrem no yu harengkat ke jing pensaja ka bating kata ka ba uhab ban sya set along hadu laisnam rengkat ka kuna ka ba uhab ban siu hadu 10,000 tingka bat lada uteu briu shimla siu ketika kuna hab ban beteng sa shibnai hapo along